Chief Executive Member Kakasil Autonomous District Council uba Tita Star Welkan henne kasi ningkong lapalai paiba e kapoitri kasi kabala jer kerteng katup spa ki poitri kasi ya kani poitri bala Thoh do ba one step ding do lapalai paiba ha kajilang kabala pelong ha conference hall jong ha HDC ha kajidan lang unong Thoh uba one step ding do uba polling do uba HDR ling do umentri kampo yang barim ke sarkar Jylla bat Presiden Kakasi Authority u Dr. DR Nonglai usamla lembok sarwel marnga Presiden Kakasi Student Union ki bahayeng hasem jong ba one step bat kiwi ki bala sakot ngobha ha kane katup spa ki poitri kasi ki don baro shi spa arphotli ki poitri ya kaba uba one step ding do ula Thoh uba one step ding do udai nasora bat uba deiru uno hikai barim jong karam Krishna hasora bat menta udai principal jong kasora academy school kani ke jingkwa ke jonga ban Thoh ye ki poitri kasi kalong laki snap ki ba nyo leng ba su satam nyo leng ba kasnong kabala penhe kabala pensan yang kasnong sara ki saudong ki saukun ki jongka kini kidei ki snap tenrai ki banga ngayo balong unong Thoh jingkwai unong Thoh poitri ti kala kamri ka basuk ban Thoh poitri tang haka shisnem lani arsnem lani Bnai Bnai ki haba Thoh ya ki poitri ngidei ban Thoh ya kinu ki bang ngidei yo i ngidei yo teba ngidei yo kta batru nda bala khamsan namar kini ki poitri kamot ki bangi Thoh kinong kin ai ki jing hikai ya ka ai ka ba nila deb yo i ba nila deb yo ma chwa dala de ki balong ki melung balong kinong Thoh kadon kam ya ka por ka ba pinhap ban pek miet pek yong pinhap ban kalathia pinhap ban kaladem bat ki dan ru ki miet ki bangim jio athia bat ki dan ru ki miet pat ki ba wat shua ban ki men step kendet no mi hap ban Thoh mi hap ban yo ya ki kentien ti ka jing Thoh ya ki poitri kam dei tang ha ka wai ka phang ngila Thoh ya ka ni ka poitri ha ka bang pek bah shapang kabam kadi kakup kasam ki jingle kai ka menor ki karyam ka bek ka jongikum ka jai penriau ka senshar ka khada ka trei ka kta ka jing internet jong ka mariang bat kum ta ter te hakani ka thup jong ka ne ka thup spa ki poitri ka si te ka don shibun bha ka mot ha ki phang ki ka ha ka jing shisha ka ne ka long ka banglas dang na do ngadang khna den rei om pade ba ngalashin ya ka senjam banong ban Pyndep no den rei da ka Jingkhangdam jong ka ne ka klam COVID-19 te marba ki school ki khang tingi ki no kai ngim long shu sa school ban lek ngim la shu ban play ki school te kamot ha ka ne ka por kamot na kwa ban ong ki ba ngala pelut kuman nyau Bnai e da ka shu dam lek kop ban Pyndep ya ka ne ka poitri ka kerteng jong ki poitri ka bangat hap kalong teng inep serdep mo ibakum ki jai penriu ngi ju pendon kamha ibadan haman laki rempe yeng inep serdep nang ta pada ngi ai sapang ibasayau nang ta ki sing yar ka ki jingle kai jong ki narit nang ta ka senchar khada unong mi khmat bai baru ma le na thau spang unong mi khmat bai ba nang ta kinong senchar snong nang ta kapan snyam nang tu kadon ka wei ka bangashim na ka jingtrei jong Shakespeare ka baula Thoh ha ka tin pareng jong u shapang Romeo bat ke Juliet te ya kani ko prose ke jong Shakespeare pila ban i ha ka kot ke jong apat mentar ha ka dor jong ko poem ha ka tin khasipat afterly ke jong Shakespeare na Thoh kata ka dei ti mo lan nai bat Romeo bat ke Juliet kini ki dei ki ba shu pendei ha ka jai beriu ka jongi pendei ban pen i ka jing san jong ka jai beriu pen i ka jing san jong ka jai beriu sabat ni hap an shimru ya ki senjam ban le dak wei pat ki ba kham phla la ni ki bangin pen i ka jing krau ya ka jai